Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Gilai teli kikin hon ki bakentop ya ka Henyotrep Women's Welfare and Development Organization Rilom Jentia. Kentobru ya ka Henyotrep Border Dispute and Redressal Forum. Lembat ka Khon Henyotrep National Awakening Movement State Youth Wing haka arpulai tarik ubnai naitung arajar arpuway kilala IT de ka jingtho ka babanya sya menteri rangba jong ka sarkar jilla Konrad Sangma ba un pun poi ka ni ka jingtho sya menteri rangba do jong kari Narendra Modi bat sya menteri ka tanat kampo ying jong kari Amit Shah bakin shimkhia haka ba yadai bat ka jingja rangai jong ka way ka dollarship nakamap ya ka balatip kum ka langbang nong pelut bat ka pangam raliang ya ka ba amshim la kentop satya wat haka map jong ka sarkar Meghalaya bat haka map jong ka sarkar Assam. U President jong ka Khon Henyotrep National Awakening Movement State Youth Wing uba Thomas Pasa habaya keren bat kilat pathai khubor uliatho banadu usnam khat sanspa AD kidon ki jingtho jingtar ki ba pinshisha ba ki shnong ki badan hakathain block 1 kidai ki jaka ki badang hap hapo ka jilla Meghalaya. Nagaliang jong kini kilai dari kikinhon kila kerpat ya ka sarkar jilla bakan pensngau hakmat u Amit Shah baka sarkar Assam kadai ban penpai no ya kini ka jaka sha upod usam jong ka jilla Meghalaya. When I go join presentation representation u akti jong siam. Nak bentah bang ipen poi kini kisithi sha menteri rang pado jong ka sarkar India sha menteri kampoyeng sarkar India sha menteri rang pado jong ka sarkar jela. Halor kamat jong kini kamput kamsam jong jela ka jongi. Kani ka sithi bang ila pha mentah ka sni ki jingtho ki jingtar kilong kam banyak bahasa pang kawai nak dollarship ka lapang dong pelut berka reliang kiba lajak no na kamak jo ni ka slaperthei namar ba wat ka sarkar Assam ru ka klam kuntup ya kini ka jaka haka Assam ka Meghalaya ru ka klam kuntup kani ka jaka ko bagla batai mentan nadu islam ibal adam nadu ka khatsan spa edi Kadang ke jingtho jingtar ki baklang ki bakro sai kedar ba kini ke jaka ka bah apa block 1 ki dei ki dekhot met jong ka jela ka jong ka Meghalaya but kadang ka jie kini ya kini ka jaka na kapor but hadin ba ka sarkar India ka yo ya ka jinglai lut na ka kti jong ki pareng kadang ka jing survey jong ki minister ka kapor ya kini ka jaka kaban ha kaban kentup ya ka Khasi Jaintia Autonomous District Council. Ini ha ka tu kapor. Ki minister ki bala lek ban survey ya uni upod usam ki la pengat no ya kani ka dollarship juga lapang nong pelut ban ka pangam raliang sha ka not kachar Karbi District Council. Nadu ni ka snihi Sibun ke jingto jingtar la penpoi sha kami jong ka sarkar Assam hotu kapor ban sha ka sarkar Pedengru nomor ya kani ka jing pengat jubor ya kani ka jaka siapo ka not kacar an Karbi District Council ka bangi khat ta Karbi Anglong kalong bean klem dak njok ti ni ginong song snong jong to kathan bat hadlor kini ki jingtho jingtar nakaliang jong ka sarkar jela jo ka Assam to por kla bo ka survey committee ba la batha ya UCM jo ka Khasi Jaintia Autonomous District Council ba UCM jo ka North Kachar an Karbi Hills Council ban bunuan ra da survey ban wan sim ya garai bar kani ka survey la da sim ya garai ba ya ki jaka kini boro on pen phai no shupo ka Khasi Jaintia Autonomous District Council Herin ya kani karai hadu menta menne klempat pentrikam. Bagi sutu syaikhdar lembaga jingtok jingtar kimap borok kiba don ba kani keditang kajing bom don kata kamon ke bajuat kamon ke basisha kamon ke baskem na kilang ki bor sarkar ba kin simno ikini ki jaka ki di hok ki jongi na ta kadau na kilang ke jongi ngi la tho ya kani ke sting la batai ki ka detail story sya
Amit Shah Union Home Minister jongi ban posisi ni sebuah Shillong la syai wala ngim la bani kendo andai lembag ni sting la thok ben pa ben ya borok kijing ja jong kene ka jaka ba ila kerpan ban pen urlong no ya kene ka rai jong ko survey ka bala along nado khat kandai spa san punyo ban pen poi no ya kini ki jaka borok sha po upur usam jong ka Meghalaya kadi tangkat tahi kam don chu ai ru ban le ban ni khmi lenti ba mentah kenti kini ki area kini ki jaka ki benah pop block 1 ki ba kuntup ya ka dollarship lapang nang pulut bat ka pangam raliang kindi no pura ki ka bentah jongka jela Meghalaya ka jongi kung mancuban bagi ni ki jaka ki dei ki produk ki bersnam ki jongi ki ba sa ba kacing tinjar ka jongi kala jurwa nata kadau ngi kerpat ya kan sarkar ko mentah kamtam bagi mentah baka sarkar India kala penmi ya tu ka rai ka notification bahkan penbet no ya ka jing ya kaja kampur kamsam suaban rekhi ya ka jingdap new pusan snem of independence ban ikmi inti ya ki jakar ki kwa ngila jing lang ban penbet lang ladai ki katum ka record hing idon khat artli ki disputed area haplen asam bal ka Meghalaya te ya borok ini jakar kelenti ki dak lenti ka badai ki ba dehok ki jongi kini ban poi hi sipo ka jela Meghalaya namar ki noksong sinong hang tu dan kita inhabitant kidai ki perdok pastang ki khasi penar ki jongi tengi kerman ma kaleng jong chief minister sumkhya kani umra i kani sipo ka mi jong home minister jong ka sarkar pleng bat sakami jong menteri rang bado jong ka sarkar asam himahi labang nong kulon hadin ba ngiyo no ya ka independence naka ti jongki pareng bakaja renado kat sanspa edi badang don dang sinsar kisim kane ka dolai shebi kadang ha purahi hapok jela Meghalaya hende de hadin bangiyo ya ka jinglai lu nak ti jongki pareng hadin kato ki minister tu apor ki haban survey padai ya ki jaka puta hapok jela Asam bakun thup dang ka Meghalaya ka ba dai menta bakin penwandur no ya ka khasi Jaintia Autonomous District Council ya kata kipur usam juga khasi Jaintia Autonomous District Council but di hakani kapor bayakani ka jaka la kentat no bat la ong bakani ka jaka ka dei ka hak apa upur usam jongka North Kachar Hills an ka North Kachar Karbi District Council bat kadawi ka dei marwa la kentum karukom sincar khadar lesi kan bakal akan pun kelumar jimbun ya ka sarkar Asam tu kapor datang bansuk kata administration jongki kila isu pengano yang ni kajaka siapa ka Karbi ke bagi orang mentang bat kani kala long kajingle klem kajingtip kajingman jong kinong song sinong jong kitu ki bun teligi sinong ki basa ang tu bat hadu mentang nadu kandai spa san punyo hadu mentang kajing dawa ban wanra no ikni jaka ku badi hok siapa ka Meghalaya kadang yai beteng bat ni kermen ba mentang kalenti kani kajing dawa kan urlong lembah kajing tristam jong menteri yang bak jong sarkar jelai ka jong inungkong ya katkum kane ka khandai spa san punyo hende hadin kata pi ketika hadin tu kajing ya kajia kajing sya ban ben kajing sya thambor hakileno jong Karbi kalang ko bajur ba kiba buntlin ni snong crash potli snong ti ibre gula pet no kidon stang kerteng kidon stang kidak kisin bagini ki de ki jaka bala jusa teng gibreu Henry Kimbansi kira penna orang ini sinong namar kajing syak ban bang kajing syak berngam kajing syak leben hadu kata nak kajing ting kila penna sik wi jong ki sinong ba pramarjan ke kumbak long hi kini ki sinong kidang don wala da kim dei kita inhabited village kumbak long menta hindi kidang dei pada ki khatmat jongka jela ka jongi nata kadau haki jing tho bingila tho ka long sai kedar ba ben pa ben nak bentak ka jingtip jong menteri rang bakdo jong ka sarkar jela ka jongi ban union home minister ban wan la sai kasni ka jing sisha ngidei ban yo ye kendu ban yo ye kren baru chief minister hi kan rai ka por ka sha su yingi te ngila yo ban ai ga ni ga jing tho jongi ka jing ngidei bat ka block 1 om dei tanga ye ka block 1 rai barok hi tha ki jeka ka barang don pring ka jing ye ka je ka put bat ka bangida kedeu bahang ne gede syapang ke blok 1 te kendiat ini thu ya gijing sisha gijing ede bat ke blok 1 te ladangi pe history jong ka region tia jong hima jantia
ngitip ba ya hima jantia la syam ya kan adu kesnem khatsan spa bat us imba dengkong jong kau dei par bat re nang tau imba khadu jong kau dei u Rajendra Singh balakut no ju sanchar jong u haga haus nem khat praspa lai pesan nadu bala sanchar no sokar pareng te nadu kesnem khat praspa lai pesan haga por jong sanchar jong sokar pareng ru kanega elaka labang nang thulut doloi bat pangam reliang kidang hap hina dong sedong hapo jing pe jong ka sarkar pareng kadang penhap hi hapo jing pe jong ka chejuai baradu menta gedang don ki kendeu ki kot kendeu lene gum ki patalengkha lene ki kot ki badon kam nagaliang ka sarkar kidang don hadu mentaru hendrai ka basngau sui galong hadin bengile yo yega jong ka ri jong ka country hagas nem hakandai spa sam phemnyeu te hapo ki sik schedule lemi kata ka ain ban penkha no ye district council ha ki jakari lum jong ke jela asam ke tukupor te ha kata ka district council boundary survey commission ha ki snem khat khandai spa sau pheu khandai san pheu ladon kata ka survey commission te andal survey ye kata ka ye ban penkha ye district council andal survey yo to purusam la pen ngat jubor no ye kane ke elaka nong jorong labang nang khulut pangam reliang chate chepo United Kashar and Mikir Hills hak tu kepor menta kadega Karbi Anglong tenadu kata kepor ki briu jungi kimun ya kata ka jing penhap jubor ya ka elaka nong jorong labang nang pelut namar baganega elaka labang nang pelut kadang don lau jong doloi bat kanega pangam reliang pade kahap hapok elaka reliang hapok jing penyai baju sanchar jong u doloi jong ke elaka reliang tenadu kata kepor kenong song chnong jongi pardok par senam jongi ki badon citu kitan ki penpau be ye jing persya bat ki aya kata jing tho ha kata kepor om tang haga jela asam kata kepor hinrai wat sedu sha ka sarkar India ru kila dep aya kata jing tho jing persya jongki te hadin kata jing yele ke jongki ka sarkar kanega United Kashar and Mikir Hills District bat ke United Khasi and Hills District kila pelong kata ke joint survey ya ke balas sedang nadu khat nyeu khat pra jong nai February jong ke snem khat khandai spa san pheu pra bala pen kut no ya ka ar pheu lai tarik jong ju ubnai February ha ke snem khat khandai spa san pheu pra te kata ka de ke bagi khot ke ground demarcation kamut ke ban lek survey ve de ke kejat chabar ok tu ke jaka ke ba dang don preng ke jingi ke jaka put te haka arpe lai tarik jongu bnai February ke senam khat khandai spa sam pra ke lapen kut ya kata ka survey haga sinong jri gendeng but baro ar gini gi CEM ki chief executive member jonga United Kashar and Mikir Hills but chief executive member jonga United Khasi and Hills ke la menjur ban pen phai no ya kan ke elaka labang nang thulut bat bangam merliang chopo United Khasi and Hills District te hadin nang ta daga daw ke jing bom sim khia hi jong kinong mi khamat ke jongi ka tu kopor bat kata ka kam kadang sa teng hadu menta bat aga snem khat khandai spa hanyo pheu ar ha kopor baga jelame khalia jongi kaliyo ke jing lai luj ka don ke jing kermen ba ki ne ke ka kin wan phai biang spo mi khalia henrai om kumta kata ka North Eastern Region Reorganization Act kila penskem penban kila pentikena penban kat kum kata ke notification ke balawan haka khat lai tarik April khat khandai spa san pheu we te kata ka North Eastern Organization Act ru kala penskem ya kata ka notification balawan kata ka snem haka kata ka khat lai April khat khandai spa san we bat nadu kata ka por hadu menta ke ne ke jaka kadang nek be chapo kam don hi senoru herai kumalong menta tega ne kecika kadang don preng keji kaput hinrei hadu mentaru kane ke kam kadang sating bat kane kecika kadang don hapdeng kejing ya kam trai keliang na keliang asam ru kawan kam trai na keliang me kelia ru gumju hinrei kumbelong menta ka bak hampen ibor kede ke jela asam mo hinrei na keliang ke jela jungi pat kimya ayu dah hadu kata-kata te kat kum kejik tip jungi kum ke forum kasin ka bak hadu bagi pelong ke jing ya keren na ka benta kede ke caka kede ha khat wei tarik jong ubnai mi he ke snem ar hajar khat wei tarik ubnai mi ke snem ar hajar hakatu ko por hakatu ko snem u chief minister jong jelame ke leya hakatu ko por iba ike maulong
baru chief minister jong kejala Assam ku Prafula Kumar Hanto kelahir sedu khanduli banjuri dia kata kejaka bar house nam arajar lai doktor di lepang atau kepor bolong chief minister jong kejala mekelaya bar uwe MLA jong kejala Assam rupon singrong hangru kidang hiar hadu ochnong sak sniang naga bentaban pembe ini kekam hira hadu mentaro kekam kadang sak teng de bar lap jing sisa kum balong mentah ni kum ka forum haka Cepeu tarik jong benai jong new benai Julai aracara RPW gidang penlong yaga jingelang ke senong mukro nang tak khat ar tarik pade haka senong khanduli bat khat khandai tarik haka senong lapangap te habarok ini gelai teli ke jingelang barok ki nong yalam senong kum kerang ba senong secretary senong bat giri urang ba jong ketu kesa jong ketu kethan gidang ya wan lang gidang gidon lang haka ni ke jingelang jungi haka ni gelai sin haka ni sni beladep bat haka ni jingelang baro na pedeng juki ki pen pau ye jing chale ben ge jungki ye jing e ge bagi syam haka bagi don ha pok ke jela Assam namar ba miade tin ke thlik nang ta miade ga ai kur ga ai jaj namar mengingi ai jaj ki kenthei maki ste pat ke ai jaj ki kenthei e jeng sanrang nang ta keriki ke dustur ga miade ki syam jing e sibun nang kata gadau bat ki pen pau ye jing kwa ke jing prang baro gawe ga sur bat gawe ga jing mut jungki bagi dang kuah hi bandon biang bat ke jela Meghalaya kum baju long haswa ke jing lai lu jongka ri India jungi kam de chu ke jaka je ke jaka po kato kala de lo pas ke jela Meghalaya tang bana ka dayo ke jing trot ke sarkar jungi ka Assam ke yo ban kam tanai ke jaka to kapsiar moluber kato ko moluber ka hap chu blok won te kapsiar kam hap ra kat kum ka to notification mo kat lai April ka kandai spa san pe way te ka jing kreu ka day bat ka block 1 bat ka West End Hills district bat ka West Karbi Anglong ka day nang ne sunam nang ne jing ka hulu na jing ka hulu kum yai ka wa sunam ha ka jaka bami ka wa meni nang ta ka kedeu bej cha seti opposite tapat village kiong te nang ta na seti ha ka chno khermi na khermi pai de straight forward today mentang rewar kalau dangi pe kat kum ke nega notification te ki negi snong ki ba kartiang san phau ka mokoi ram ka men i ka lang keroi bat ka ni kapsiar kini kidang hap hispo ga jela Meghalaya jungi kimde ki jika ya ka jaka pot rai na ka daw ka long ba ha ka snong kartiang san phau ka snong mokoi ram ka snong men i bat ka snong lang keroi kini kinong song chnong ke basong daki karbi nang ta kidor ru ini pali ber ki piate ki babun hi kinong song chnong ke ni snong ki deki karbi na kata kadaw ban na kadaw bagi yedei para kur perajat mo te na dong sedong ru ye ju ye jan ki ju ye lej ba ste chepo karbi anglong bat iman wat yu put usam ru ki mut ban ra ste kane ke jeri kendang ha ke jing sisa kadang hap chepo hapo blok 1 hi hapok blok 1 hi henrai menta ka long ka subdivision jong west ka way nagi subdivision ka bron hapok west Karbi Anglong district te ha ka tu ka jing ye menjur jong ki ka tu ka ba ngai ong menni ha ka snem khat khandai spa san peu pra ka ne ka jir kendang kam hap su sepok ka tu ka jing ye menjur lang jong ki ha ka tu snem ka tu ka hap te sepok Karbi Anglong menta mak tu ka moluber ka tang hap sne kan ka moluber te kat kum ka tu ka notification te ka hap sepok blok 1 cepok ila kalabang nang pelut